Hello soh Mawdur. Ei jai se. Hei, ham leit shano shano. Ïeng haitu. Wat leit shano shano. Ap hangtu se. Wat pher se. Jai peit ïa kane ka video haduh ban da kut jong i Bah Dil. Ma, please. Peit se naduh ba sdang haduh ba kut ma. Peit. Tadi ba phi thait ban peit u shu buh hangtu jai ai ka mat ïa ka video ruh kan ma. Hooid. Te hooid peit ba. Nga ïa phi se naduh ka mynsiem te chal ngin ïa sdang noh ïa kane ka video ma. Ai ïa phi se ai handsome ai ti se ba peit. Ai peit ti kong, peit ti kong jingbha briew, peit ti i bah ruh jingbha briew. Ai noh du tu like button ngan thar. Ai noh. Jai te chal ngin sdang noh ïa ka video. Ngin ïa leh reaction video ïa kane kawei ka jingrwai kaba kyrteng Kular. La rwai da i Bah Ram Suchang, Mamma Mia, Ram Suchang da rwai ka sur Ram Suchang dei. Long ba pyntyllun sha kum utu marble hapoh tiles te. Snai bi sak shu long mei. Sak sha duh sha ti mo. Ka video i Ma Ram Suchang im rwai marwei. I rwai lang bad i Sunita Kyndait. Ai. Ai. La goi la soh khmau kane ka jingrwai namar kane ka jingrwai ka best ha. Namar i Ma Kiki Garot ruh i don. Te ki bun ki nong ïa shim bynta ha kane ka music video kiba trei nadien kiba ei ba ei kudos ïa phi sia. Mon ai thumbs up ïa phi sia ma kitu kiba trei nadien. Kitu sia ki dei main bha ma. Te kudos ïa tu sia te chal khlem pynslem ngin ïa leh reaction video na. Peit ïa kane ka music video phin sa ong ani Mamma Mia por favor. Te chal ngin ïa sdang noh kan khlem ïa heh nia shuh. Chal dos. Ma Kiki Garot ne oh. Ani ni ni. Ïa du ni. Chal. Eish. Nga la ready lypa ïa khmat namar i madam ba kane. Ah, soh khmau dei jait pong rup hi. Ah. Kur bad ma nga bad ma. Tang ka jan ruh. Ki kur ju tat tong wala ka. Jait pasa ai ne ni. Masih i bhai mai ni. Du gai oh da handsome, da handsome ni kena. Tang tong han ju handsome. Ni kata ju mai ka sur ni. Mas nyoh ïa phi. Mynsiem ka kyndit. Ani mas nyoh ïa ka kyndit. Mano bam trei re ki kur jong ngi, kur jong ngi ba bha briew suda. Ba i to wan ha syndah jong nga. Tang ba phi ko ba i baroh shirta. Ai ka kti. Ba i tang kawei u kwah baroh, phi la biang lut na dong sha dong. Ani ni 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 soh khmau. Mano bam kwah samla ba la biang lut na dong sha dong ma. Jynjar ban wad ïa kata. Jynjar. Tang ba ngi hap khwai dohkha bha kan ban ïoh. Tang ba editing te la taka la pet. Kum long kumba ki don sha khlaw ba law san ka ngi jaka. Ai jingbha briew kur jong ngi. Peit. Bha briew ni model jong ngi ma. Oh ni u gai ka soh ka king lieng kim king hira ka lieng ruh pynjeng beh hajo. Ngan ïai bad ïa ki, ngan ïai ïa phi. Hanya handsome ma u gai ruh, oh, siap. Ki kular jong phi, ngan ïai bad ïa ki, ngan ïai ïa phi. Haduh ba kut ki sngi. Aish. Ha man ki jingeh ngi hap ban. Ah, kane spok khadum, khadum. Ong la ban la. Peit, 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 jingtana. Ha lynti ksiar jingïeit ngin ïa, ïa, ïa la. Kum ngi bym don samla te to mo pang ka mynsiem mo sngap kum kine kine ki jait jingrwai ma. Ngi long kine ki jait jingrwai ïeit te ngi bym don samla te. Lei sa ïoh. Naduh mynsiem ïa phi nga thrang. Ash, ash, restaurant mo. Nta, ei, da ïa ki ni. Ki bniat ni ki lieh bha ïa ong ta. Ai, ki beit, ai, bniat, dei, dei, bniat ma. To mo, position north, shi east, shi west. Soh khmau ni ta. Ei, oh, peit nia, oi, pisa u kha nia u gai te. Au ni u gai te. Ha ka met u jingheh, ba sdung. Ha nga ba dei nang khlem ba dei. Hey, jokes, jokes. Junom tang bad phi nga la rai, ngin te ïa ka. Lawei ba pynai. Shisien ba phi la khlei jingïeit ha nga, kyntien jong phi nga pyrkhat bha. Junom tang bad phi nga la rai ngin tei ïa ka lawei ba phyrnai. What? What a music video la shu kena. Ki jong phi ngan ïai bad ïa ki ngan. Phi i mynta ka jaiñ katto katto ka jaiñ ka la jied nto ani si i bynnud dei. Ïa i ïa phi haduh ba kut ki sngi. Pynsoh mo bad jia bad nto. Kum ti u bi ha nga phi long haduh na jong nga phi wan shong. Wan shong. Phi wan ïeng re phi shong de no. Ani ni. Da lei lei ïa phi ba ïeit ngan ym shet kylla baroh shirta. Ai. Music video te best palat. Coloring, Bollywood style. What a nice. Uff. Oi, so khmau ma ngi ba dang single te tumo ap shu ong ba ka best shaba palat hi kan mo. I Maram Suchang nga la ïohsngew biang ba in rwai biang sa shisien. Soh khmau ïohi em katu ka jingrwai ani ka la shu pynsoh khmau te kane ka la rung shaduh ki thied ki doh jong ngi ani ka la shu subang kane jingrwai. Kular shisha ma ani kane jingrwai. Ban hit 1 million views bad kane ka jingrwai ma hoi ka kyrteng Kular. La ïohsngew sa shisien ba i rwai i Maram Suchang. I Maram Suchang la bat bad da ka tup bad ba heh mne i rwai sien rwai ma su shisha da rwai Maram Suchang am shisha. In ïeng bad halor u lum da ka tup bad bat. Oh, so ka sur ba long jem jai kumba ong ïa phi ka sur jong i Maram Suchang kaba long siang kaba best ruh kata kata tang shu ai da u marbul em kan her bad hangtu hapoh i tiles kan ïaid bad tar shar sli. Hoi peit ba ngim dei ban klet ïa i Sunita ruh ka sur jong i ka la pynpar niang khriat ïa ngi. Bad combination Maram Suchang bad jong i ka la nang pynsoh khmau arshah ïa kane ka jingrwai ma. Te ka daw kan siew haduh almost half a million views ïa kane ka jingrwai peit ba ma. Ki actor actress kiba act hangne ruh kiba bhabriew bhabriew thikna. Phrop noh tmo ba dei so ki so ba dei noh ki kur jong nga. Ani hynrei te. La best. Best ïa u ba ni num tip ra ka ruh te ma nga shu ong la best. Ma te hoi te sa leh ai support ïa ki kumjuh ruh nga kwah ba ngan ai ba ngan ong ba hoi. Ka video kam lap da long re kane ka video ruh kaba ki shna ma ki khlem don da ki briew kiba nadien kiba trei shitom ki cameraman, ki nong editing ïa ka music video ki nong shna, ki nong thoh ïa ka lyrics ki nong thoh ïa ka script. Te bad baroh hait hi ma baroh hait. Kane ka video kam lap da long khlem don da kitu kiba trei shitom nadien ma. Kudos kitu kiba trei shitom nadien coloring jong ka video la best palat long kum Bollywood style lyrics ruh ka sngewtynnat ka long jingïeit bha ka jingrwai ka jem ka jai. Kam don re haduh katta katta long men ong too much ïa ka video ka long beit perfect ka long beit kam ba ki kwah ka long beit kumta ma. Te ka sngewtynnat palat kane ka video. Te sa leit check pat ïa ki te ngan sa buh ka link jong ki hapoh ka description jong nga. Te sa leit check jong ki sa ai support. Te soh khmau dur te nga kwah ban ong nga ïeit ïa phi sha naduh ka mynsiem nga la miss ïa phi sha te chol. Ma ngin ïa pynlong biang kum mynshuwa ngin ïa ïeit beit iwei iwei ngin ïa ai da ita i like ma ngin ïa ai na tar da ita i like ïa kane ka video ma. Te chol pat ba ngin pynkut noh kane ka video kumba ngin ju pynkut man ka por. Ta kaba nga kdup ïa phi sha. Ale kan pat ba nga ïeit ïa phi sha sa thiah suk ma. Bye.